Insyum kana bar lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Hakakatrang ukpa badukon badumensem bakhud. Amen. Ka jing e jong turai jing yu Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lambat ga jing selok jong omensem bakhud kendan rengkat bad pi baro. Ni penbab not rai nak benta kilat kilat kitam kiduna kibang lale menden kesngi bekum juro ha kesngi bladap jong ga jing em ga jing e. Tangka jemap ka jung trai ke bala ban khoj yangi tangka jemap ka jung trai ke bala ban pendapan biang ya kita gejing don kam ke bang don kam ha gejing em gejing gejing kerku gejing kin sawan hiar kin san tap tulub yangi iwei peiwei la dau trai la ban map ki pop gejing den mat ka dau ha kan ka khlemat ko han men ko para to ken gin phai so trai ngin penmap no try na banta ki pop ki sang ki bangila le ha ki sngi ki bladep knang ba manga ma phi ngilong shisha ki ta ki brug be khoj ki brug be bidor bantrwa ya kane gejing maya ka bakraw da gejing kloy gejing ban pen be no la ka jong gejing em ngin pa so try da ka ba ngia duai nga phla au ble badan bor baro badia phi ko han men ko para bang la le pop shibune da gejing perkhat da kitin da kikam da gejing le klet da gejing le pala junga da gejing le pala junga da gejing le pala bakraw e junga namar kata kerpa de kamaria bekhoj kabai sa kate sati ya kyangel berkirukoj pada phi ko hanmen ko para banduai na banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi Madalama bigi pop jungi unyalam yingi sha gajung em bam jukut. Amen. Dragon Drago play Isneyani. Dragon Drago play Isneyani. Drago play Isneyani Cristo mam ko Cristo ram ko nong benim chongi benim yangi Chongin ya duai akan kemas bekhoj giduai kerpang na gebenta ka jingkot ke jingkia jong I bedside dia kurba bad dari akor kurba kumjuru na gebenta I Aurelius dingdo bad pasca mukim giduai ru na gebenta ke jingkot ke jingkia jong I serila mertang giduai boblay dragon rat un ai ya ke jingkot ke jingkia ke bapura ya kine ki khon gi jungi ibang lajar kerteng menta Kidan apa yang kejing pang kejing sistem baper giduai boblay dragon rat un knar kiti kejing da kejing ai da kejing isnai ki bakin yo biang ya kejing koi kejing kia ke bapura ai ba kejing sumar kejing ki kidawai ke desin ki ba kide ki ba ki pedan kam yala de bakin long shisha ki kamba ki kampala kejing utrai giduai ru na ke benta I Gerald Emmet bat I rem Emmet rembai ba rakhe ya kesngi kha jung I manda kesngi giduai boblay dragon rat un kurku kurdoi I
in ai ka jing koi ka jing khia bayin he insan ha ka jing te bro ka jing te blai ni do wai ru na ga banta ki kimi pa jung i ru kum jo kham ta me ka ne ka sngi ko han men ko parang ni do wai na ga banta ka ri ka jingi kumba ngi ki Kristen Catholic ha ka ne ka sngi habaro ka ri ngi do wai hakmat u Jesu ngi do wai sha jing it bat kan dia ru kum jo na ga banta ka jing suk na ga banta ka ri India jungi baro ka wei ngi do wai na ga banta ka nong yalam jung ka ri India jungi bat kum jo ru ka nong susnong jong ka ri baro ka wei ko blai me uba ha ka ne ka ayam me ai ha ka balang jong mi ban perthobot riublai ya kamaria bakhoj ha ka ba pusan ya ka jing sha chitom jong ukres to ai ngi kerpat baleng ba ka jing ya sai lem jong ka ju ka thesoti ngin nang bats kem manla ka sngi hau khon balakha marwei jong me bat ha ka ba khaddu ngin poi sha ka jing dapura jong ka jing e jong me uba imbat basan sha ringkat bat me ha ka jing long ka wei jong man sim bakhoj ublai junom la junom amen Kajing play na kitab Jeremiah kalong arpo kachpo du katlai. U Jeremiah ulong ngayo sngo bagi pai buhur kia keren siar. Kajing triem kadon habaro saudong. Mudo yu yangin mudo yu kia ong baro kilok tap mensem jonga. Ki ap ya kajing jot jonga. Le se un sasya syukor tangin sale ban job yu. Bat ngin penhiar kebut yu henry utrai udon hakaliang jonga kum uklawaj pa itrium namar kata kinong le ben jonga kin sajentut kin om job yanga kin sasya le ranch kadai namar ba kin om la ban job ya kajing le ranch misi junom jongki en om klet lanu kotrai ki paj ubatenju ya ki bahok ubayo i ya kadunut kajing perkat ai bangan yu i ya ka kaput jong me halor jongki naba hami ngala bencet ya ka kam jonga turai hau turai tu ya ro ya turai naba upelat ya ki baisha ban ben naga kti kiriu dakai kaktien jong uturai Kanambar Ndrius Pak Kandai Po. Ndrius Pak Kandai Po. Try drink and
jong na mau siang baca kali gunung penin jong na. Try dan rain card but pi ka jing pule na ka gospel ba koit ka kum u Yohanes ka buram hame ko try hakata ka por giju kila yakhar mau banlantham yo Jisu la jubab yaki ngala pani hapi bon ki kam babha nokpa junga nag banta kanu nakine ki kam pi lantham mau yanga Kiju kila jubab kelyang ngim lantham mau yame nagabanta ki kamba bha Henry nagabanta ka jingkran ben blay namar mame ubala long tang ubreu me penlong yalade ublay ujisu la jubab yaki hato shem tho aga ain jongpi nga la ong pi long ki blay lada ula khot blay ya kito kiba kaktin blay kalawan bad ya kacintho la ban pendam te piong shapang uta yaw ba ukpa ula penkentang bad pha sha ka prathei me kran ben blay namar ngala laong ngalong ukhon jong ublay lada ngamle yakikam jong ukpa jonga te wat ngej ken yanga Henry lada nga le yaki walada pimtre ban ngej yanga to ngej yaki kam bakumta pindop tip bat snuto bakpa udan hanga bat nga ngadon ha ukpa sashiwat kila thap ban kem yu Henry ula laitno nakiti jongki te ula lait phai biang shashiliang kawa Jordan sha kachaka kabaw Yohanes ula penbaptis mensua bat ula sa hangta bun kila yawan shau bat kila ong Yohanes sham lapani kidak kishin Henry baro kat kabaw Yohanes ula ong shapang uneu breu kalong kabasisha te bon ki breu hangta kila ngej hau ka gospel dry Kohen men ko para ha u Jesus Christ ha ka jingim ka junga ka jungpi ngim la ban light na ka jing sha pe khmat na ki we ngim la ban light na ka jing sha kan no ka jing sha kan tho na ki we la da pi persang ban le bha kat no don ki breu ki ba persang ban tan ya pi ban pen mutlop no ya ke jingle bha jungpi lada pile kanu ka kam ka babha na ka banta ki we lada pile kanu ka kam ka babha na ka banta ka ing ka sem ka jungpi na ka banta ka imlang ka salang don ki breu ki ba persang bantan ya pi ban penduno ya ka to kamen sim ka ba pidon ban le bha na ka banta ki we na ka banta ka ing ka sem ka jungpi na ka banta ka imlang ka salang nagbanta ka jing im bamarwe jungpi habangi yomat kum kine ki jing ha ka jing im hato pi sange no ban le ha ka jing im ka jungpi hato pi kan randin no kajubab ngiyo na ka gospel ka bangiyo snyo mentan bat kumjuru na ka jing pole ka banangkong na ka kitab jong Jeremiah
ngiyo I Jeremau yong bahasa dong jenga don ki breu ki basun don ki breu ki persang ban pendu no ya ki kam ki babaha ke baule hanrai wong utrai udon hasanda jenga udon rengkat ban nga ngan yai beteng ban le bha ha ke jingem ngan yai beteng ban kren ya ke ke bau trai ulap tha inga ban kren ban ngi u Jeremia u im bha u le bha ha ke jingem ke jingu kum prophet ban ngi ru ha ke jingem jong Jisu ha ke gospel bamanta ke sngi ki breu ki lawan ke leng saudang ki wan ban lenthamau yo Jisu ki la shem ki mau te jingki ban pen yap no ban pen du no ya ke jingem jong Jisu hanreu Jisu namaru tip bau deu khun ublai namaru tip bau blai udon rengkat badu ublai umi no yu ukren persha ya ke ke ba u yo mat ha ke jingem jungu ukren persha ya ke ke ba ki breu ki le ha ke jingem ke jungu shem na sange wala dau tip ba ha ke to klimat ukren ki breu ki dang kwa su ban pendu no ya kata ka jinglong babha jungu ya ke jingle babha jungu ha ke jingem ke jungu Henry shem sange shem phaidin shem kan randen Henry unang yai peteng ban kren ya gitu ki bro ban bataya ki ya ka ke baule ka dei ka babha ka ke baule ka dei na ka banta ka chungki ka ke baule ka dei na ka banta ka jingman toy ka perthai barokawai ka jaj ban reu barokawai den mata ka daw ko hanmen ko para ka ne ka jingkeli ka ba ngaku aban bu hakmat chungpi bat yala de ru kumju haka jingim ka jinga ka chungpi ngi long thik ngi yomat thik kuma yomat u prophet Jeremiah kabang yos ngew haka jing pule ka kong bat kumjuru Jisu hanrei ngi dei bandon kata kemensim snuthu halade wadlada ki breu walada ka perthai barokawai ka persang ban penduno ya kata kemensim babha ka bapidan ban lebha ka jingim jungpi ban imbha kumu Kristan kum ka Kristan ban lebha na ka banta ka jingman toy jongki wei ban lebha na ka banta ka imlang ka salang ngim dei ban sange namar ngitip ngile ka babha namar ngitip ya ka ke bangale om dei tang na ka banta ka junga hanrei na ka banta jongki wei bat ka bahar pat ngide bas nutho habang ngile kano ka babha kamwan nanga marwei hanrei kawan na ka jingpuson ka junga ka jungpi ya ka ktin ka jongoblai habang ngile kano ka babha habang ngipusan ne habang ngidon ka jings nutho bau blei wa yang akan ke mensimpan lebha utrai unnom ino yang abadepi utrai daladehi unyen hasanda junga bajungpi unnom ailat yang abadepi bangin kelon unnom ailat yang abadepi bangin ken randin ladang idon ka jingslor kumu Jisu bat kumjuru kumbangi prophet Jeremiah klempep ngilong ki bajob haka jing im jungi ngilong ki bajob habang ngidan kemensim ban lebha na banta ki wei na banta ka perthai na banta ka yingka sam ga jungi wat kum juru na banta ka jing em ba marwei jungi ten mata ka daw ko hanmen ko para to ken ha kene kesngi ngin duwai ngin kerpat naturai bangin nang don bor su ban le ki kamba bha ha ka jing em junga ba jungpi nginom kan randin nginom phaiden nginom sange ban lebha namar ba ngile ya ke babha na ka banta ka borom ko jungblai na ka banta ka jing ke jungblai ban ngitip shai boblai udan hasanda jungi to ken jarjar supor ngin duwai ngin kerpat yo trai bon krushan ngi un ai borengi bangin la sha ban pendap ya ke ba ngila sedang ka jing sedang ka jungi ban le ya ki kam ke babha IT yala de ho trai kerpat yo trai baudan hasenda junga bajungpi and yuro yau Jesus Christ amen jongin yang ngin phala yala ka jong ka jinget nganget au lei pa den bo ro onong tau ka beneng ka kendau para Jesus Christ menolong jemu utrai jungi ya walaupun nomen sem khoj ya walakha na kamaria thesati bashala bain hapo pintus pilatus lasanar pnayu laya balatep yu layar bayab akas ngi kebalai lami pan ke bayab
ula kiu sabeneng usong sakaman ublay pa dan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki bim ki bayap ngangay how man sim bakoy hakabalang Catholic bakoy hakajing salok kirakoy hakajing map ki pop hakajing mi pat kado but hakajing imbom chukut amen. Nabar lais pa Andre Pupra. Lais pa Andre Pupra. Shimko trai jing in jonga. Ai di ludiana di hame. Doduai ko para baka jengknya jenga bajong pi kan long bapriang hona kemat do belai kupa badan bor baro try yang jengna nak di jengpi nak ka jengro program berkerjaan jengu kajing mentoy ini balang buku jengu baro koi ko belai bai snai ai ba en penlong yang i ki babet ban sakri hok barabor hakaduan jengme but ba en penlait im yang i da ke ba yashib benta ha kane dau kris utrai jongi amen utrai dan ringkat bat pi to kan tiu yala ki danot to ngenang utrai blai jongi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jongi bat ka jing pen im yang i haman lakapor bad kajaka banaingo yemi ko kan rat ko pa ba kuj ko blay badan bor bad bom jukut namar da kijing sha jing e jong kamet me pendu bor ya kijing mlen bas new jungi bad me kan tiu sha jrong ya kijing mud jungi da ka ba me ai ya ka hok ka sot bad ka bainong jongka lengba utrai jungi uji su kris lengba jungu ki angel ki aro ikaboram jungmi ki hima ki demmani bat ka bor ki khnyu hakmat jongme ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serfem bala kerku ki yai mane lang da ka jingkmen ngi kerpat ai ba ki sur jungi ru kinya so bat ka jongki kat ba ngi pen bana da ka jingi ro bas ngel red bakul try Dasha melong bukot kotrai katame jong ka jingkut baro namar kata ngikar pademe to pen khoj pen kantang ya kine ki jingtrwa jungi dag bapha yaman sim jungme kum kam jer halor jungki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor baladino yu badala kamon snobha ula priang ya ki jing sha sutom ula shim yokpu badak baingo yame
ula kedia yu badalai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga iya keba NIT na kabenta jongpi Hakaju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri badgabaingu biang yame ula ai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom jukut ya keba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajimaya jong kajinge Katasin bagi bang yune upu bagi dia kane kakure ibenda kajing yang jong mekotra taladu Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bagajing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya ku kuri jong kajing pen em ngi daingu adam namar melanyew yangi babit ban yang akmat jong me bad ban syakri yame da kebas ngawret ngi kerpat yame bangi ki bayo banta hakamat bad kasna mukres ngi long ki ba lapan itali ka way daw man sem bakoy तो कन्माल को ट्राया कबलांग जंगमे कबलांग फ्रियांग हस्तला कपरथे बतो पेंजना या कहा का जिंगीद रिंगा बद उ फ्रांसिस पा बाकुई जंगी उ विल्बर्ट मालवेन उ बिशप जंगी बद बरोकी लिंगडो तन्माल तो कन्माल रम रु या की हिमन की पारा शनराम बद किंदई कबाला योतिया दा कबा करमन या का जिंगमी पाद बदिया बरोकी बाला क्लॉथ नो हा का जिंगिस ने जंगमे तो ब्रियांग याकी शाका जिंग शाय ककमत जंग में तो इसने यांगी बारो गे कृपा दिए में बारिंगा बदका मरिया तसोटी बाकोइद कमी जंग ब्लई उ जोसेफ बाकोइद उ कोरिन जंगा कि अपस्तोल बाकोइद बरो किरिंग कोइद कि बाला पेंसने बा यमे पथेंग ला पथेंग इन लो की बबिदबान यो बिंदालम आका जिंगिम बमजुकुट बदबान गिन यरो बदपंदोन बरोम यमे दाव खुन जंग में उ जीसु क्रिस्ट Dau lembadu badhau kan long me blai kupa badan bor ha kecing long kowe jong men sembaku barok borom bergejeng ro chunom la chunom amen abang dua ya kena gejeng dua ke bau kres ulai kayangi han men ko para to kengen IT la de of Jisu nai borangi bangila ban leb ha ka jing em ka jingi ko pa jingi ma habneng kalong komon jung me kanwan kai ma jung me kalong komon jung me ha kandeu ka ba habneng ai ngi mata ka jung gam jingi ka ba hala ka singi atama bi kerentang jingi kumbang ro ki ma bi ke bless ne yangi wa dia lam ngi sha ka jing pan shoy kan rate penlaj yangi na ka ba sneu to penlaj yangi ngi karpat ko trai na ka jing sneu baro ha ka jing spon jung me to a jing suk jing sanya ki sngi jingi knang ba da ka jing rap ka jing snei jome ngin laj barabor na ka pop ban ngin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wat pat jong nong panim jingi u Jesu Christ Kajungi kalong kaima, kajungi kabor markaburam, jinom la jinom. Kotra Jesu Christ, me belong haki apostol jome, kajing suk ngai api, kajing suk junga ngai api.
wat pe ya ki pop jungi henry ya ke jingai jong kabalang jong me bada ka jing sbon jong me to ai ha kai ka jing suk bad ka jing tali ka wei kat kum kamon jong me ma me ubi mat basun shar junam la junam amen ka jing sukut rai ka dan barabor rengkat bad pi to ngin ya terwa ya ka da ka jing suk iwe highway pat ka jing suk hak mi kun long broad jong blay hak mi bukin no ekipop jong ga prate suk kito ya ki balakot shaga jing kawai jong ukun lang broad o kan hak song hak kan rung apo kayin ka junga raise om kan da tin kaman junga kan sakya hi kamay pagkasnam Chris kan root kan lamini amen
Jom yame ko Jesus Iye yame ko Jesus Na kebenta kene kekelemat Tame pamelawan Bansyong bansa rengkat bangi Akadur ruku berkawan Ha kene ke Eucharist berkoi Ko Jesus biye ha kene ke step Ginawan raja syu kemajumi Baro Kecing temu ki bangi lebu Ha kene ke mas berkoi Na kebenta ki babang bersyutam barakoi Pamet kener ki syagi ti ki cumi Bagi nyo ikecing koi kecing kia ke bepura Kamkuloi saja sendiang Hidung tuan rasa saja kemajumi Na kebenta gitu berke ke sikha cuki rukunju Giwan rak majume kodrai na kebenta kari jungi barakoi Kinong yalam ke jungi Kinong pay no kmi ya kari ke jungi Bat baro kinong sushnong jong kari jungi Ai ba ke jisu lomba kabor ke jungi Lomba ke jung persat musim ke jungi Ila isya banjok ya kita ke jungi Bangi kende akane ke jungi Agine kiski Jisu imane yame Jisu iyeme Jisu ai borengi krashaningi yanayengi yalamengi battenanteyengi Jisu iyeme Jisu iwan manai tila dehame ai borengi krashaningi yalamengi jennanteyengi panlanyengi ko Jisu panchayengi ko Jisu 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 Dong ini adwai Doai ba kejeng yada klem ba klem sange jong kejeng kenya na kebenta ngi layo pediang kan ino yang ngi kotrai ba doai ba kan bekrat nangi barabor ya baro ki e ki bala ban pensneu yangi dau kris utrai jengi diang ikejeng kerku bekerpang ke jong utrai To ai kerpat ko belai badan bor baro bagi syakri jengmi ki bawat ya ke jengi jong ka jengi da jengmi enda ki lalait na baro ki jeng snu kin syakri yame da ki danut ki basuk dau kris utrai jengi utrai dan rengkat bat pi ko belai badan bor baro unkur ku ya pi ukpa badakun badaman sem bakut amen tolisuk badia it markel yang ya belai Kanambaran Riu Pusan. Kurun kuitam Jisu, Kumaria ko kumijo ka Jesulam. Enyero yudra Jesus Christ.